Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki lingsunya pom jong ka US kila terbom henen kesngi ha ka ketem jong ki erang ki bala Kershan daka Iran ha ka banta basya mingi jong ka Syria bat kete kade naka jinglet hiar thma jong ki ki erang ya ki sipai jong ka US ki bala don sya kete ka than ong us ketri ya dari jong ka Amerika u Lloyd Austin bat layatu bala khruwet ya kete ka ketem ki erang na ki arteli ki lingsunya pom F-15. Nakaliang juga Syrian Observatory for Human Rights kakam baki don kendai ngut ki bayap hakte ka jingthar bom juga US kane kade ka sin ka baar haki artayo hakaba ka Syria kala syak thar bom hak US harian bakaladon ka jingele persya ki spai ka US ki badon ha Middle East. Nakaliang juga US ka maham ting ka Iran bakam bit bandon benta ka jingele thma persya juga Israel bat ki Hamas.